Sai sin ban ni ka por kam tang adap da ka jing songo yu blai ya ka ba yo pat ban ya kren ba phi leng ba ka ni Khubor step jong ka ni ka sngi ngat dap da ka jing songo yu blai hadu kata ba ma puli ka ktien ka jong blai nga yo e ba kom ta ru nga la pat ban ai e shapi ha ka ni ka sngi ka ba manta ai kublai phi wei pui baro ki badan ni bu ki badan kleng sutla ka ni bertai ba snap ya ni ka Khubor ha ka ni ka sngi ka ba manta ba ngai ka ni ka ktien kan long jingker khu ya phi ka ni ka por manta ba nga da ngai bu blame ka khu phi blame per slap vi un pendap vi da ka jinkman da ka jingsok un pendap vi da ka bor dan apa ding jovi vi ya lam da ka jinge un ai bor ya vi la ban ai sha ya ka jinge bat ya ka fin job ru na mal nga jo ong na ka por ba ka tin ka jong blai ki kai ka ta ba ka jinge kam dai ka belong permanent ki jinge le kam dai ka belong permanent ka dai tang shipor dan ai da bangi pulai ka tin ka jong blai ngi i hang ni ba ka ta ka ba ka ai ka bangi yo i ka long tang shibit kain ngi kita kain ki bam yo i ki long bam jikot ang ka tin ka jong play na ar ki korin kalanong ka ba saw kini ka khot ka ba khat nyo khat pra tadai ta ngim de ben khmi ya kita ki ai ki bang yu i ra ya ki ai ki bam yu i tara wa jupai ki ni ka ba PHI lang ba manta kini ki jing le wa jupai ni ki ai ki baro ka ba PHI sham manta na mar kini ki jing le kim dai ki ba long permanent kadan la ka jong kapor bakan sakut no kum nga juong kadan ka expiry date kan sakut no da sisa nganget bu train ke kui vi wanai bor vi babila banyai sha banyai ne lengba ki jing jar ka ba phi phi kendo ha ka jing em ke jong phi ka jing jar le se phi kendo na marba ki wan la ka wan kum to ki jing pang ki jing stom ki jing ha ka yeng ka sam ki jing dei apeng jong phi kurem jong phi na ka kurem jong phi ki jing dei ki bhai yeng ki ba sam la ne ki ba kum kita me ki jing dei ki jong phi ba ki khon ki khtiru let's say kebukum kita kiwan ke GM jufi nga kabang kini baro kalong tang shipor utrai un spen bhapat utrai un sapen kala ya ke jing susi ya ke jing kemen ya ke jing yam ke jong fi che jing rkhe bagata ke dai ka chinkular na ka ktin ke jong blai uji suru wong kum ni ni kintien mang na fi pule ban nga ni ke por no yones long ba khat saw ke khot ka ba arp khnai khat saw arp khnai ka ongum ni timinta ngalaya thu api shwa bakanja ba onda kajia pinyonge ujisu la de thu lupa i baro bat haba ulai thu lupa bat haba kakaja kumta ken pinget ya ka ka bola de thu lupa tading ta kwa ba nong fi ni ka singi ka momenta shashkor bhaya ka ka butra hikai shashkor bhaya ka ba ukren shashkor bhaya ka ba kular nagabanta ka gm ka jongpi namar uya thu lupa ki baro ba anda kakaja ba finyo nget wa pleng kadai ka basisha ba finyo nget pleng ba jisu ya ka ba uang kadai sisa ka jing sisa ba ding na ka ba no fi ni ka singi ka ba menta fila ban ya lam ba ki jing la ki ba bon ka jing ka jong fi ki jing duk ki jing kerdo ba nga ong ni ka wai lada pi duk pi kerdo wanom duai tang man subiang na ka bantai ladi duai ba pin ruspa hado kata ba lada virus pa fila ban long ka jing kerku ya ke hima ka jong blai non ki brio ki ba ong ni ngan chu duai tang man chu bit ngan chu biang tang man chu biang le kata de ke jing duai arsap kata de ke jing duai ka long selfish ka ba shu perkhat tang na ka bantai ladi don ki brio ki ong ngam kwa than shibun ne ngam kwa banduna kata de ke jing duai ka perkhat tang le chimet ndai pi duai kom taong try kerku inga da kerku mat mana kerku inga pen roi nga hado kata bangan long ka jing kerku ka hima ka jong me ngan long ka jing kerku na ka banta ka hima ka jong me ngan long sisa kata ka jing kerku nam ta ka kam ka jong me ya ka bangala ban ai ka kam ka jong blai ka bangan kerku baga gospel ka jong blai kanang ya chaprang bagani kata wanum duai ba finyo jing kerku tang yeladi wana wat duai ka jing duai am ka balong itang na ka banta yeladi shimet re duai bo blai unda kerku yafi bo blai unda penroi yafi bo blai unle kita ki ba crowd ka jim ka jong hi ya ka ba fin long ka da ka jing kerku wat ju duai ba finyo ya kam tam ban chubit chubiang yeladi duai ba finyo ina ka kam pimpadio kam re duai ber pio ita ka kamem pilong jinger ku ita ka department pilong jinger ku ita ki brio ki badan ka office pilong ka jinger ku shisha ya ka jelahi brokaway but kam dam pilong ka jinger ku ya ka hima ka jong blai bagai ka ba pipile kan long be na ka benta ka burom ka jong blai tadi tai ka ba pipi duai what you duai tang man shu yo yalde what you duai jing duai baret na man ngi shakri yo blai ba kraw
Wajud dua ibu blend pelat no negeri jing na pi. Ong try pelat yang ana negeri jing bahanga like ngan yo ban pla. Ya ka ke ba melale. Dua ba ladau ni kun jengau ni okya. Lana nganga yo kya ngan yo ban aya ka testimony. Ya ka bangan yo ban syukri ma. Ya ka bangan yo ban pla bangan lek keleng. Wajud dua bin syok kya de okya shu jam no betul la shu bun kam no hayeng asam la ni ban shu biang no tangel ri wajud dua kum ta. Henry dua ba pin yo ban aya ka jing pla. Dua ya ka pin yo ban ya lap ya ka ne ka kerteng gu Jisu. Dua ya ka pin yo ban pendon buram ban pendon nam ya ka kerteng ga jong Jisu. Dua ba pin yo si sai kita ke jing jofi na ka benta ka buram ga jong blai. Badai tang ngai akan ni ka singi ka bamenta utran ai bor fi. But un ai fi ya ka jing pen sla. Badai ta utrai ula kular lupa ong ba da ka kerku ngan kerku fi da ka penroi fi kata ka de jing kular jong blai na ka benta Abraham u bangai. But kani ka jing kerku lani kani ka jing kular kam sa akut sa tang ka testament ka berim dangi I baka donru ka jing kular lani ka jing tho ka ba donru ha ka Hebrew kal nong ban riu de khot ka ba khat sa ba hang ni ru ka kran om tang yu Abraham ho ka pin kan ma yu Abraham re ka dei ka jing kular ru na ka benta jongi ki bagai da pi kerdo doai wo blame kerku fi pang doai wo blame kerku fi doai ge baro la hayeng sem ki khoro kharam doai bakan biang kan bait no ndai tam penchu hun nam pi penchu biang ma pi andre ba pinyo ban pla ya ka kerteng wo Jesus Christ nganget ane ka singi ki bamta aba ka jing doai jong fi kan lo ka jing doai jong ka jinget ma pi doai kan ka singi mau travel na pi thu lupa baun sale ba ya kata bagan sa jab ya kata ha ka jing ka jong fi but ai ba play no ai bor fi nya sha bala da play un patle kan ka pormenta ka de fi ban yai doai ka de fi ban yai sat ba pim dei ban thang you play ne pim dei ban kli you play da kampat ja dengan tip ha ka por ka jong try la da pi doai u play un juba ba ka tin ka jong play on kren ka score jonga ta ka an puli beng ne ka khot ang ne ka por ka bamenta na ka kita jingken ne ka lanong ka ba khat sao ka de khot ka ba arhopra ka babel ka ongom ne to ong haki kat banga im ong try kat kumba pila kren ha ki score jonga kum taru ngan le epi try wong ba kumba pi kren ha ki score jonga ia ka pila pen sngau ki score ke jonga ia kata ngan le ken tading tau try klem kren kai ban ong pan to on sai habi pan o un ai bet haba pi kerpat o un jibab tading tak tin jublai ka krenigi pat ka ong ye kata bangim de ben ku slai ke ekeru tangan puli ka ni ka por sai sin ye ka ba ngilai ju sngau na ka por ka por re tang ban chupen kan ma yangi ba kata ka long na ka city sa Philippi ke ni ka nong ka ba sao ka khat ban reu ka ong kom ni ka ong to ai ba ka jing sha jo pi kan pa ho ki breu baro long bi sha ai ba ka jing sha jo pi kan pa ho ki breu baro ma phim dei ban phai chani chatai chakamon chagdiang shi wei iblai na shi wei pat kilat glanti hin re ma phin yai ni utrai ai ba ka jing sha jo pi kan pa ho ki breu baro utrai ula jan wat ku slai ke ru han re ha ke baro na ke jing duai bat ke jing kerpat lamba ke jing aingo pin men tip ke jing pan ke jong fi show blai te ka jing su blai ka palat ke jing shampang baro kan rijai chai ken ya ki dano jumpy but ke jing bot jumpy how Chris Jisu ka tin ke jong blai gong ai ba ke jing sha jumpy kan pau hagi breu baro utrau la jan mdei bu unwan no ban rong no engi hin rei ula jan ban le ki kamba akil long hajan ke jing ke jumpy on ku slai ke ro on ke tin jong blai na ke baro da ke jing duai bet ke baro shu duai bet ya ke baro lamba ke jing kerpat on try la ka long ban jome try nga kwa ba ka long ta try nga ngai menda ker khuinga pikin mau ke jing duai jum jabes u jabes u ong menda ker khuinga pero blai u da ker khuyo jabes banga kwa ba dong ifikan long kom taro ke jing duai jong ke jing ngai jing duai ke jing kerpat no try but da ka ba aingo hadin pila duai hadin pila kerpat hadin pila kerpat aingo no bo blai u blai wajuba ka Bible ka ong kata ladang ipuli na Marcos kuno katway ka kat arbusao ka Bible ka ongom ne namar kata nga ong api bakay baro ka bapipan haba pikerpat to ngai bapi pediang ye kita te pen sa yo ka tin ka jong blai ka ong kata ye kay baro ka bapipan haba pikerpat pipan haba pikerpat hangni ka ong to ngai bapila pediang ye kita to ngai bapila pediang pimpat yo I ring ngai bapi pediang ye kita te pen sayo mendai menta pen sayo
Kam ni menta kalak banja menta kalak banja kham shibit kalak banja la shai la shisngi henry pin sayo. Gekin jumlai kalak keren baraba kalak keren kan jabit tik kumta. Tadi kita ko abang ifi ni kesngi ke menta duai bo blame kerku ifi duai bo blame pin kia ifi duai bo blame le ki kamba aga jim bi jong fi dam ta kini ki ai baro ka ba pin yo wan pla shaga perthai bo fin ya thu shaga perthai but abo blame kerku ifi pin long shisha ka jing kerku ke hima ga jong blame duai bo blame kerku ifi hadok kata bun ki breu ni ka perthai ki rius pa na ka mentai la di na ko abang ifi la da fikir do aga ni kesngi duai bo blame kerku ifi hadok kata pin rius pa na ka mental try pin rius pa nam da ka hima ga jong blame bangangai bu try un kerku fi dan pedeng jofi fi klem yok kon yok ti dewai ba pi yok inu kon am de nam ta jofi kum ba hana ga dewai try la ma ai ngai nu kon ngan ai no inu kon che kam ge jong me ngan ai u che temple ngan ai u nu kon ngan pin kan tang nu kon na ga ban ta ga kam ga ba kan tang ge jong me pedeng ta dewai bara ba hana ga la dewai kam kut tang hau samuel kala yok pat de saki wei de ki kon ki ti hadin nang ta la da fi kloi ban ai su try la da pi dewai bo bleu yo e jing men toy ka jing kerku kala hajan e ba ka ta cuba kala hajan e na ga ban ta jong pi ken ban ga kwa ban dewai ka ni ka por men ta bleu ai ka bor pi Devin ku selain de finyai up finyai kermen bat ya ka ba fin pediang na ru na do men ta jaga jingai ti pin sa yo lot ke baro ni ne dewai try ni ka por ngai ngo e ma ba yo man kren ni ka tien hang ni ka step ka men ta nga dewai nga de kerku ni ki kon ki jome ya ka ba men slap ki go try bagi nom de bentuk jingkermen bagi dem go try bentuk men sim mereka ada duai men kerku ni ki kon ge jong me ai bagi jing duai ke jong ki ni ke sngi kan long jing duai ke bahe ki jing duai ke ba crowd de ki jing duai ke berit de ki jing duai ke ba shu pan malum malan rekin pan da ke ba crowd da ke bahe naga benta ke kerteng ke jong me naga benta ke buram ke jong me naga benta ke jing men toy ke jong me try bagi ada duai ko konat ha bagi pang ki nyok kia bagi nyok pla ha bagi duk duai try ni ke por bagi duai sha men kerku ki go try bagi long ke la kerku naga benta ke kerteng ke jome kin long go try ke bala kerku naga benta ke buram ke jome kin long go try ke bala kerku naga benta ke jing kerku ke kam ke jome bar ki ai ke baro ke kam ke jam ni kon ki kti pim yo utrai un ai be namar ba bo yo ni kon kan david nam tau try nga ngai utrai un kerku fi naga benta ke ta ki bopon pat nga da duai bo blai pelat ki jing lingki pelat fi naga jing kerdu pelat fi naga jing susi ki jing slai baro ini ke baro kenang ba fi yo ban pla ba fi yo ban ya tho ke ai bo try le aga jim jo fi nga duai nga kerku bo try un kia o pelat fi un ai bore fi na do men daga ski pinum do men sim tan pini ibet ya ga jing pen kia ya ga jing pelat ya ga jing pen bha ya ga jing pen thamai ke jong try ga jim ga jo fi ya ga yong yeng ga sam jong fi na ki ai ke baro nga duai nga kerku agar tengo jisu nang penem amen bar amen amen nga sngo bo try la jubab ya ga jing duai ha ga ga por menta ban nga ngai u try nang le ki kamba fin long ki bru ki ba comment ki bru ki be up comment nga se ga sham yang shai ga ski kubla shibun amen